You try. Ipediang sobhai fi baro hang negopor ki bapet lamba ki local cables ne fi pet hapo ka YouTube ipediang sobhai fi hang negopor ban ngenget fi nyomat i ka jingerku lamba ki jingikai hang nega singen ban ngakwa ro ban ai man sim ya fi hang negopor ba fi ngap ye ki jingikai sobha pin pelat ye ka por ka jongfi ba fila ban ngam jeliu ya ke ba ka tin ka jong blai ka don ban ngiso comment ba ipasa Bantei idon ya ka ban hikai yang i hanga nega sngi bat ka mat jong ka jing ekran hanga nega sngi gandai sapang ka Kabu Ksiar kadai dei ka mat ka ba ngim da yo sngo ba ununu brio ba un ai ka jingkran ne ya ki jing hikai sapang ka Kabu Ksiar te pastor ngapdiang sobha sha fi menengkong do ban ngiso comment pastor ba fi wan ra ya ka nega mat ka ba ong ka Kabu Ksiar tengah kuat syak benengkong pastor ban keli kamut ayu pastor ban ong Kabu Ksiar mo Kabu Ksiar kalong kumni pastor men syangi chile football te dalayo kalat ban tap gol ladang iong in pelat ngin sa tap pat hak wi gapor ni dayo lat tang sikjat i ban aina dan la fimut ban le sashi step ban pen slam te kamut lawan no tu defender la lat no ni lali ban head piongan sale no de kumwei dalai ban tap no ado clip mat dalam shim itu ke Kabu ban lek no gumtai ka badai hak tu klem mat laj no kan bat katu ke Kabu kan numan syu sa sisien walum tharai ba ka bol kan man bengum tu ban kan jat kum tu bakan rung bengum tu kalong ta kata di ke Kabu Ksiar mo sisien bala laj kaya thau ayu pat pastor hak ba dei pat bat ke jingim jong brio to kata ka chilek ka fila batai ba ka bol haba ayu ma lalaj kay pat ka bathau ya ka jingim jong brio bat haka bakenjaman sim ru ka thogum no pastor so bangan poi setar dengan asyak we ganuksa pastor la don we samla mo haka jinglong samla ka jong la internet ya kata ka we ka kan thai la so biet bha ya ka tiu la lech ban terwai la di haka banong ba sisa klem fi ngamla ban im sto em pastor sto ide tam fi ka ba habril tam gum taw la ong ngan ring ngan sumar hok ipi ngada ie jisai la shot jingit ta la batai te kata khna gong bala pi ie jenga hadu kata ya mo clean no kpa jonga per kenyu pediang nga pediang ye pi re ngam tep ipa jonga ipediang ne impediang ye pi te kata jing terbaga jong fi te gong la da pi kwa i kata fi mut jisai nga ta ya nye kren ipa jonga te kum tau ne samla la lech ben kendo yo kpa jong ne ka kenthai tadi na tahu kepada jenis kan thei ulah keli mo ya kata sisa me mut ya kan ikut ke jong am tahu sisa kan ni kadai ikut sim ke jong fi kadai ka princess ke jong fi rei ladang ayo mengatakan penlong ya ka queen jong am mo te ulah ong ba pring jing ele baro juga jing em dengan kit dengan ba ya kala jakat baca longkat balong nganong ya ka da lei ru te kupau ko ngo be ka por ngo to kom ta te uang ba ngastunat kata ke jing ong jong pi mo khamtam kum ma pi ubadon ya kata ke jing klik kat kata ban ba ban kit ya kan ke kon ke jonga mar gini ki sngi ki bokum menta mo ongam da shem iki breu ki bokum ma pi te nga sngob hai ban ai ne ke kon ke jonga ha ke ti ke jong pi ngan ha ban tenjo she pi la pi dei si shau to bit ne ubam bit na ka menta ke kon ke jonga te uang ka pintunjuk kum no nga ongan IP license ya kata ka Kabu le dengan ai license ya pi kata ka lat bat dia ni ka Kabu bat kata ka long nang tai na sam jonga ngan pelat yu masih adur te lada pila ban bat yu tedong jong ni masih te kata pila pen sisa ba pidei ba bit nam ta ka ni ka khon jonga wong license wala biang di sisi ngan kam wong te ula semua Shillong do kata tahu nam tajul kangan ai wa ka jing im jonga tadi nang ta ong la pila menjur ong nga menjur kum kata do lai teli te ta tang ka weru ong la biang kasin ka maneng kong ingan bat no te kum ta la poi kata ka por tu te pa jo ni kan thai ong mila pen kre ong la pen kre ready upelat nang tai na sam jo mars pelat ani yo i to masih budak imas sisa kareng zur ke banap ani tadi nang tau kat mana mare ulah perkat ongan kem nanganum kem kawan kata ke jingmut hau ong ba melelei kan dikasin ke menengkong tangan ri shwa to masi lawan manduri uri wut setas postanyum lat la mare no wong boleh me pelat wong tu pa kata MP bang
kasin benengkong dengan selek nak kan kasin ke baar. Dan ron seart li teh. Jadi nang ta orang pelai tu mesti baar. Ni mesti baar li tu bukan he syuk bukan kamat juur ke beli cerkai ka reng juur ke beli cerkai. Ni lah pelai lawan mi kuduk sini tu. Ni lo ngelek kumno mentabung ni le bola kam cerkai syuk ngelai yap ni tu. Tu bukan mau orang badang don sok ka chance ka bakat duk. Wong te yo Mawlong rekan iban risma. Man re no wan what re well yela de station. Sanyo musom yela de what like. Tadi entau tu pa jung thei ong bari me pelak tu. Bi dang don sok bakat duk Tu ong Hai dau. Hai dau dang don sok duk ngam kwa ban siu mo siu lek tu. Tu la mudur ta mo ong te bunengkong tu baan bolai liten long kum no tep. Te la pois ka ta ka por ka ba pelak itu ka mesti ka balai. Pelat ulah mudur masin play tu ke jingkang tu ni id bukam syirkai masin play id mesti bukam rit bukam raiko bukam itlot te wong kan ni ke kabu yang tu yang kamen wong kan ni kan ngan yo no ingin ke brio mah tu mesti lawan marek tembok rum marek jung uru ba ulah long badko ulah long temen tu ulah itat ulah ilong kumno wong kan ni tu ke easy pelat yang kan tu ulah peniksa ta long amat luan ngan ini terdaga basuk ikingan bat na tedong kam nawan tu kumat ulah insting bang ta ta ka por bo ushim itu masih umut ban bat na tedong ne dapat wow tedong umdon sing tedong ong tu pa kan thei ngalap pelaj du masih buklam tedong teman lek kum no melak de bat tu benengkong ni tu baar remeta ni masih bolai klam tedong men lek no tu wong lek kum no kan tu melak duk ni ka khon ka jong Tadi yang ta haga jing sha tu masih benengkong la di Kabu Ksiar yo. Ulah de ban kem la ka kem ban ris la ka jong ka jing im kat baja kat balong. Ban nganget la da unut ban kendo la ka jong ka jing im la ka tu habau it je ka. Habau it je ka ta ka mut la yo. Te hang ta la pen shisha kan bau. Wong bangan da ja kat baja long kat balong ta la pen shisha bo. Ka de dang ka jing kren kai la ne ka jing kren mo ka besyu kren de. Udang kam it je la di kan. Kam it je la di. Tadi yang tahu pastor ngak banwan ra ya kene kalong ba. Haka bakan zaman sim deh. Ngasngo ba kidan shibon ki brio. Lesi ya kene ka porro. Kat benginang ya keren. Kiban yo sngo ka gospel ka jong ublay. Kala day ki ban pediang no utrai. Kala day ka klip mat ka ba ublay ulapo ula keren ru ala ka do no. Ula pen kendu ru ha kene ka mensin. Ban wan siya kata ka jingkala ka mount ka bisisya. Redang don ki brio ki ong up ngan sakal hal syai. Up ngan sekelapat dangala kam hok. Up ngan sekelapat dangala kam biang. Mentah na marang telot. Mentah na marang ngandang lepop. Te kum ta up ngan dala hok ngan sekela ka bamot. Kala don ka jing kendo. Lesi la yo snow ya ka jing yalap. Nani la yo snow ya ka jing keren ru. Mo leng ba ka potnet mentangi la ai man la ka sngi pen snow. Kala don kata ka jing kata, kala don kata ka jing pen kendo. Re don ki ong ngan salepat. Kata ka lepat nai kanuman Kibu teng no. Kibu teng. Kata ka lepat. Nani kata ka ba ong ngan sakelapat kanuman syuk sa sistem. Kilon shibon ki Hebreo ka Bible kila miss ya ka golden opportunity ka jangki. Shibon ka Bible ki athu ya ka ni ba ha ka por ka jong Noah. La ya lapte da Noah ba blay un sa penjat ya ka ni ka perthai da un sa pen slay ula ya lap shispa ar pausna. Ban ka la ka bamut. Na kini ki Hebreo ki ang ta ngin sekelangin say pet ban ki kran ban. Ki ong bo new kran biet. Kia bun kam la ka jong ka kam, kila ya bun kam la ka jong ka lenti ka jong ki Henry andalawan shisha uslap. Kila mes. Kila do kat ya kata ka jing pen im bandrung ha kata ka yingling namar ka yingling ka kam shimla plesa na ka banta jong ki. Ublay ka babel ki atho bagata ka yingling ka don ka kan ko ka jing kang. Bada ba ki mrat ki gila runglut hang to baro la kang ya kata ka jing kang. But la pen scam ya kata ka jing kang ro da ublay. Isin balak kang mlak syuk ban play ka Bible ka ong ba kat bau udang play dan balak ban kang ba ndalak kang dan syuk balak ban play baka jing kang juga yingling Noah kalak kang ba kini ki breu kila yam kila lenyar namar kila miss ya ka opportunity kila miss ya kata ka Kabu Ksiar
Barkat bagadang play ke jengkang kim shim la shim Ksiar. Kim shim la shim ban long serious ya kata ka jingkot. Ya kata ka jingkran, ya kata ka jingkta lesi la don ru. Kita gi brio kata ka por ka bau no wow la kran kala don ka jingta ru te ki. Regi yang at ka temen bi. Ka temen ka ba shu batai start guys. Nas ni ke ying ling. Man slap ju i ga i ta ka duriau ru mi i wong shna hareng kau ban shna ling ka long ke ka ba i thamula ka dei ka jing le bi hakmat jongki. Kila du ya kata ka Kabu. Singi osngo te ka gospel man la ka singi. Da kensting. Hendrei nga kwa ban ong ye pi la da ka jing khang kala khang ye pi. Da pi kwa dik ru. Da pi kwa knok kata ka men sim ka jong fi finom yo show. Dahil tak tin jumlah ke orang pastor bagi jing penim kalau mentah. Kasi ti ke baar, segi korin kalau nong bat riu ke dekat ke baar ke orang bagi jing penim kalau mentah. Kam day lasai, kam day lasis ngine, kam day kum takan. Umut ngim day ban bu teng, ngim day ban kensting, kum ba fila ong pastor ha kapor jong nawa ki breu ki la su kensting. Kim sola anget, namar ba pajudan selap, kabamut haba ki breu ki kensting ki do no ya kata ka Kabu Ksiar. Kido. Ya ka Kabu Ksiar. Tentang ki breu le osngo Jisu la iuta. Au dei tang wei na ki breu babha dan ki breu ki ba ong Jisu dei tang wei nong ikai babha. Ki ong ba dei tang wei na ki prophet. Dan ki breu to ko por ki ong nium dei kun jong mystery. Joseph bat ka Mary bat ki para jong dan lang ni ki para kan thai ki dan lang ni ki tho yu tang kum ordinary man la ni riu madan de. Kim khen snap Jisu. De yang tak ki du ya jing fenem. Kidu ya kat takalat. Kat bau trau dang keren, kat bau trau dang dan kim pediang ya kata. Padahing ta ladangin pediang, landungin tipat yo ba kata ka donot kam kata syut te. Pin kan mau yo paro. Ha ka bau blay ula pha shwai gitu ki khandai teli. Gitu ki kamba ya ka bau blay lawan ra apa ka ri Egypt. Ya ka bau pen kelas 6 itu ke lawan ra tu ke jingdom lawan ra itu ki sky lawan ra tu ki jakot. Ya gitu ki pria nang ta lapan mi itu ki tok jauh gitu baro lawan rak te. Ban pen ya ka donot ke jong paro henrei paro upen si ai pen wong to next time. Next time ong to. Buat ulong ki phalo pastor. Lawan tu ki kamba wong ongan kala no kala no harin ka tu kala biang. Kala biang. Uklem kala si sya te. Bat ka ba hang ni kalong kan pastor. Bakat banang pen ublay upen sno ni ka donot. Upen sno ni ka donot ka jong paro hadu ba umla ban kala ka bamut deheng ta hakata ka kamba ka ba shipo ka ba ublay wan ra ya kata ka jingtim ngala ban ong mo hakari Egypt ka jingtim ka ba shipo kala kta tang ya ki Egypt ki Israel ki alat bat ka ba kta ka ba pen mong ya ka donot ka jong paro ka long ba ukun nang kong jong udayap hakata ka klam ka ba ublay upa hakata ka kamba ka ba shipo ba kata ka long ba umdan ya ka snam ka jong lang berat. Kabamut pastor ka kamba jogi Israel ka jingtim yaki Egypt. Kabamut kala ban long ha ka jingim jongi ro kambai pastor idang kran ha ka ni ka por sa phanga Kabu Ksiar. Teng ngi kala kabamut ngi khot yu try tang ka por bangi pang. Bangi sitom bangi don jinjar kumu paro. Ha ta ka por ukala. Marsin kriya marsin khot kita upai din biang. Ki babon ro yo don bapet ha ka ni ka jaka. Yo fienu jore ka jingim la jong ro ha ka ni ka por. Tu yet mapi yo filong kum ni ke juk jinglong na ta ka por bapang ablengan le jeseng ablengan duai kum ta fi kan mau marsen jam marsen light nang ta la khin sting no kam dan shu kata ka ju kum bai pastor ila kren ni to ka kentien bau blay udah pen no sendon hi ya ka download jong paro kata ka long ngai kata ka kentien pastor ngasong ngade ka kentien maham ya no ha ka ni ka singi ba pej ba yo ngi khen sting ngi dang le kai ba du blay ngi miat na ka jinget sa ka jinget ngiat man ka jinget sa ka jing paidien iwan mes ka jinget sa ka jing paidien yo blay pen no ka dono jong Ngile kai kan. yo ngi le kai nganget ha ka ni ka poy don kum kita klem da pen mong ye pi ha ka ta ka jing snow jong pi han kam da ong ru ba dei ma pi han fi su to yo dei ma ngabat kan fi su to ya kan ni kala ka ba mot wadam pelat ha ka ni ka singi ya ka ni ka Kabu Ksiar kan Kalong ta pastor mo lada ubriu udang yelek kai buat ublay kabiang. Kas ngobiang. ha Taga bama pa dalek kai ublay ubriu te. an shuai testimony pastor hindiat ka ba kum no ngawan so try Ha. Lalu dang rit long hoi ime ngi kam khai ngi heng kristan na mari me ka kron ki jingja ba kam tam ha ki por ba ime
biyo ikpa bamdei kasih atau kepor kisah akan taj kumta unsya kajon kala kajong kata ka balang ka ba email ajudan la kajong ka jing peniat kiat balang i no tingi klam he haka jing long kristan hari email hadin bai kala bamut ihikai yang i kalenti jong try hoi ngala julej ki jeseng ngala jusngap i ki jeseng la julai alam yang apa dang kena yang ngala pen kentang ye me ngakam syam la suthu kita ki ke kidon ka por bangasuk ta nasdang banduai so try ule ki kamba ki babon ki kamba ki berdoa hadin ondang ngalayo kamba ngaklet no you try kamun ngala so melen no bat kata ka kamba ngaklet no uba ai ka kamba ngalong tik ngala manong kum pharu haka wei ka benta haka por jinge ablay dalakut ke jinge amkan mau ro yo blay hadai haka ta kasnam mangaka kalak bamun snam arajar akan mau ba ime yang ngala jui kai ba dan kena ba yong menum shim ya ka jing khoi trai hadu me padap jipet bab testri baro ang ta ba ki jui shim ya kata ka jing khoi trai bar kadai ro jaka pule bible pastor balait mo kadai bible school baro ki ngarong akwa te kwa mat te baro ba kadon sa ta kentien ba ime yong ba memdai menle kata lada me padap la pen baptis memdai ben shim kalong ka pop yang kalong ta ngat ngadon ni kata ka jing suting ro bangakan mau ba lapan benar kata Bible school ba kahakata tarik kandon ka jing pen baptis ngadai mga banengkong do li ai kerteng nama boleh ngakwa jing pen baptis tambangan yo benbam ya kami jing khoi trai ngasom lele ngadap ai ada ngakan mau ya kani ngala banong fi haka step prangap jong ka arpo pratorik kumba ar lai jing kadon ka sur ka bakran kong ngadayo sngobe kata ngiatia ndrimut ki hangta ka khot bida ka kerteng ong manuta hale peladon bahapa Bible school la sa ang tu kinda latip hi ka Bible ngalale kumbale somel ngale kai kata kasur ngahang ni troy keren ngala skap shan nongkong swa kata ngalali pet chwa ya kiwe namul bile kai ki perlok syata ta ngala thiap yang yo som yang kata wa ki ngale bole somel hi hangta ga yo sngo yang ni ka jing maham boong ka bhala da me menang la kai nga la nga ngale kai me kan jia yo ong fi hak ta pong king ada dem ko sio ada kala ka bamut na mga tip ngamut shim ya ka jing pun baptis da ka jele kai banganio ka jing khawai trai kamdai bangal ada pediang yu jisu ngala kala ka bamut ngakwa banong kene de ka kom nyam ba chu pedap baptis ada kata sayo berkata ka pelong nga ko ba fikran mentan besto ngaso tu ba habangalaya lang ba kata de kata ka ski ba nga IT lut no yala de syau trai bangala banong ngaladon ha Bible school hai bangayo ikajing kai tin jong blai nado mestep nri buje hado damit khatoi buje hanre klamrung bat ngamut lekai badu kata ka de ke pasal fikiran ngasngo ko ba filakren ya kajing em jonga ka ba mensua ka ba ladanga ka to ka mit ladangam shim ya ka to ka Kabu Ksiar la banon cingkeli kumno blai ukuran ngai ala fidon jisu ong kilang pro jonga ke sutu e kasur bat ngi haban sutu ya kasur ka jong try jong em de bayap de bayam kata ka sur tentang ka bakran hapo ka dono jongi kamde ka jongi ka dono jong try ngala manai ka wei ka luksa kidon yo hakane ka po ka suka ya kata pastor kidang along topik jaba yong kumno blai ukuran fi os ngom ta adon ba argue nga nga fi don nem ka jing ngo ba mensim tentang mestap ada ke wat ya jang to lenti bat ada fi klamya fi bina ani menem mestap ka jak ta fi ani mo kantang bompat ti blai ni don bok nga klamya ngala yo ngo ka sur ada ngano fi kamdon kum kanu ka sur balaban kran lam da day ublai ukuran amen namang kita tengki bre ki khar blai ukuran ngi ka sur ba oi kamdai kata ka sur namar ulong ubajai jai to ka still small voice no bengi don kam man suthu ya kata ka sur nga suthu ha kata ka met ba kata ka sur ka ba kran wala me menang la kaya nga ta ka bahala da nga la kaya me kan dia ayo berkata dulu lang ta utrai upen kelai nga ngala ba nong ye film by ni testimony blangkot ni apa ba yo fide ba ong mga dai kristan nga judon hanga jeseng fit kha hayeng kristan la ba fide ru ki khon jeng ki nong syarai apa ka balang fila bandai kita teng fi jengai no blai mau blai ukwa fi marmet ngapai ko mai la jong email nga pa duai hada nga ngamla ban sempat ya kata banong ba ngarong ngala di nong duai ngadon sa Bible kida angnut nga banda bule hada nga kampanyang utra lam da dai kata ngamut ban leka kidon babon pastor ba kai pi ong pi ki lekai baru blai ki sting ba ha ka baye dai bat ka jing syakriyo blai bat ki dono ya kata ka Kabu Ksiar ngapa kala ada kata kami ada ngampen kongo ila de kata ka step perngap ada ngampen kongo ila de kan ja ayu trai ngalames kata ka Kabu kadai dai nama kata nganget hangane ka por bai pastor hikai angin sngap ha bat yo kadai kani ka singi kan
laba pio kamdai ka ba jarang khat mereka dei ka ai ka ba utrai kwa ban kren ya pi lamba I pastor ken chapang ni ka Kabu Ksiar Kadai. Don ubrio balai le kai bu trai. Bu tau de Judas. Ngangai utip Jisu de oi. Andre udeno yu Jisu u miss ban long way na ki apostle. Ban sa jing kan mau ka Bible. Kum way na kita ki khat arngot. U miss no i kata ka calling. U miss no kat ia kata ka Kabu. La khot lu try liu latte. Pastor. Bagada kita uklam small to uklam long serious baru Jesus Christ. Hado baga poi ka jing jot e ka jing im ka jong haban sdien nok talai phasi udah hap nang ta ka da mi no ka snir ka u sabar baga ka jing yap baga ka jing jot shisha ka long ka ba isher baru miss we let kai baru play we let kai bu try but tin jong blele pastor yu Judas le la ong ha ka sam sa puwe dekat bakandai kan sepule pastor ni ka ong kum ne ong ba wat uta ulok ba it jonga hero hau bangala shania ubalo juba mi ukpu jonga ula ra yala ka khongdong jat persaya nga ani ka kentien lok Jisu klam ong ki we ki sanran andre u ya Judas ong de ulok jonga uba jubam ka strat ane ka ong ba ubam ya ukpu jonga kamana ka pliang ke jong trai ani miss ya kan ka Kabu habang ikran ni kaniya mo pastor ka poi no sa jing kwai try ro daga jing e ngi kran ya pi Pimlong banila kairu ya ka miet ke jong try. Lada fidang di kiat. Panbon no try bapin isi itu ka kiat. Panbon no try bakan wan ke jing penrem ma pidi ka kiat. Ne pidi u secret ne fi bam itu kwai u bamtei ya ka met ke jong fi. Le ne ka jing em ka met ke jong fi le si pidang em hagi aurea da ke jing pet na da ke jing le. Duai bo try un pa u men sim ban penrem ya pi. Bapinum le syu ya kata. Marka Bible ka ong mla ban bam na ka miet ki jong try bat na ka miet ki ksoi ngimla ban di na ka khuri ka jong try bat na ka khuri ki ksoi na dale kom ta hatung im pen bitar yu try hatung I klam klan mangimo ban yu ong ka tin ka jong blai ta kalong ka ba shirkai ban yele kai bat u blai ta ding ta la pidang yo snow ni ka tin nga snow baga ne ka de ka Kabu Ksiar refi bapin pediang yo Jesus Christ ka ni ka miet bapin wan shisha sa ka jing kala ka mut ka ba shisha bapin ong try ngala yo snow ye ka tin ka jong me nga pendem nga penrit yela de nga penhapo yela de ha ka ne klep mat ka ba menta ba try men long try jong nga num le try hi show yela de nga num le try hi show ri long ma meken u try ha ka jing em ka jong nga ki babon ha kan ka por pi ba pet yo kala ban long ha kan ka por try la jukran ya pi barabor har kan ka singi ngam ong fi kan ka jingkran ka wan tang lamba kum ka jingkran ya pi kum ka jing pasiau ya pi yo ka de kum ka jing maham na ba ku khor ba num miss ya kan ka Kabu Ksiar kum ba ka train sha ba ka leit mo om dei bala chi sen ha ba arsen ki ong ta ba license la pan bana ki ong ada hari kata fi ikan sting ki la do ke airplane ke de jo kapor kam ju up ti no kadai kata come up yo pi tharai bo blei up sai pi u blei dei u bangi ngi la ban le kat bangi man kadon kapor ki baro ang ka tin ka jong blei bat ki ayom baro hapo ka beneng baru blei ai kapor u bri ban kala la miss ya kata kapor la miss ya kata timing ya itu clip mat la miss wadum ai ba pin miss ya ti clip mat ken ngai I pastor la bi kai hang ka por dang don bun chu bin ai ka nuksa na pa ka Bible kum no bakini ki breu ki miss no ya ki Kabu ken baki ki adai ban long ka daw jong ka jingir ku kum bai ai nuksa pang Judas u Judas la dai ban don ne ka kerteng de ha ki khat arngot ki apostle mentah ne bangi pule ha ki sautli gospel la tholu par nong kong u Judas u bade no yu Jisu kabamot kamdan kanam ko ba kanongot mangi hang ne bangi stna ada ka kerteng jungi antho habaneng ro ha ka register mo antho uta uba len no yu Jisu ngai ngino nong di yu Jisu nong di Jisu ngino so tenat ya kata nong set kala kom dai de na magata ka ne kasngi phayala de but shim yang ne ka Kabu kadai kata ko ban shu u blei la pha ya ka warning ro haga Sodom bat Gomora leng begitu ki angel ki jong haga jing sha ki nong Sodom bat Gomora ki la deben kala ka bumot reki shim sting ya ka kubor na blai ki klem kain snap
ia kata ke kubor kila khen kam kai ia kata ke kubor bat kimut ban ia shong khas nan le ia ma ai ni shong kha no bat me sai tading ta kalong ke insult ia ki shakri ke jong blai ka penjak burom mi shakri ke jong blai oi ulat ulayada ia ki ha kata ka mit bat dei tang ma balalat ma ka kurem oi ka phaidin no makaru bat kita ki armut ki kun gan thai wat kita ki pasap kurem ro ki la miss ki don ha ka yeng ki miss ya ka jing penem ki miss ya ka jing penem namar baki klem shashkor ya ka tien ka jong blai kat badang biang ka por bat de se u blai la kran ya fi ngasngau ong ba ka por ka dang don ya pi bat ka nget ba menta kalong ka sngi jong ka jing penem wat kalok jong lot ro kamis kamis kalami andai baki angel jong blai kila ong lupa wat phaidien wat pet cheden haba ka pai ke kalama mulo ya don hangane ke jaka pila sakri u blai hana fi phaidien no ta te kilap mat ba phaidien kala long mau mulo ki briu kim su tho ya kane ka bantala ma teng teng akwa ban ong ye phi ha kane ba teng teng ngisgo ba ngisadon ye ka por bangin sakala menta kade boy pastor bin apan kan mau nak alkorin nong banrio menta kade ka por wanam up ya kata ka por bat kham tam i pastor la klan phang sodom bat kamara fina kan mau tentang menta le hajala jungi kile kane ka ju i ngi kwa ban penya khle ya ka tin jong blai bat ka perthai yang penmi no ya ka tin jong blai ngi ne khle lang ke bangi sodai ngi ne shem bom sodai ngi ne me shem bat ngi so kata kade ka jing sakri blai ong fi ka tin jong blai ka ong ubahok udon ke jing sno ayu bat bom hot harangi bun sen ngi kwa ban sno kumba kalong ha posodom bat kamara ki kwa sno ki papan mi nai ka yeng ka kwa ban fi benta bo sen ha ka yeng yong da kran phang ka tin jong blai gi pen mi no sabar ta jis wal blai kran kam kata tang pangin ye teli ngi long ka we klem ka tin jong blai kam don ka jing teli bat wan miss ya kata ka kabu kan kadai pastor ban kan maro ia jing phaidin na ka por kalok ka jong ulat ka kelam mau melu ka melu ka keren bai ya ka jing ketang bat kala ketang no breu ing asngau ba filala asngau ya ka jing khot ka jong blai pi phai na ka ta ka jing khot ka jong blai ka jingem ka jong pi da lei ru ka Nongthyam ka jingem jong pi da lei ru ka Nombang kan long bai ka ba ketang bat ka ban babi ka ba kham susi ka long ban babi shabam jukut adu jok namar ba balai bala miss ia kata ka opportunity ka golden opportunity kidan sibun ma pastor lagi keren ketin jublai ka ong taw bala bu ia ka ketia ke jinglor ba kertiang dien no umbet de lele ro ke hima ka jong blai ketin jublai ka ong ba uta ubala tip ia ka jing sisa andre ubal lek nang ia kata ka jing sisa ka mut ka jing bitar ka jong blai kan lap yo ka mut la da fila tip ta bo jisu dei bi sisa fila tip ta bo jisu udai ublai fi tip bagane gospel ka bangi alap ka dei ka Nongkhryiem jong ka jing sisa fi kentaj bon gi brief fi pastor ki dom hayangi ru namar ngi kran ia ka jing sisa kham tam da poile ka por ka benta ban ong ka jing pen baptis ka tali la di punya kala yong ki tai la hikai bakla ada ublai la kran ya fi ngi klem kran start mangi ngi klem kran daga jing tip ka jong ngi klem kran daga jing nang ka jong in re ngi kran ya ka ketien ka jong blai la fila sngo bo blai ta fi wono mi le persha ka ketien ka jong blai yo ba pi le persha ya ta gi ding tendung yo ba pi men saw ya la di yo ba ka jing yap kan wan ya pi ta ding ta kum bo pol wi le persha yo Jesus Christ ka ba udang de usol utrai wong memla ban tur persha si ding tendung yo me yap je la di ta gede kata kwa banong ifi ka ni ka por a pila yo sngo ka tin ka jong blai kata ka de ka sngi ka ba fi haban wan sa ka jing kala ka man ban pediang ya ka tin ka jong blai manta pastor mo da ngi apply ka no ka kamro biang lu te baro ki jing tho jing tar baro ban ka form la da ong hang to de ban tho bai da capital letter block letter tho bi block letter mla ban tho banong ka di kerteng jongai ngan tho di dak tu biang ni ngiha ban penbiang bai thik kumba ka tu ka form ka pan hab IT passport size ni gi biodata baro apen biang lut birth certificate qualification baro koi la mistang iwe certificate rumla ate ban yo itu ka kam lesi certificate gi biang lut ru baro rela dai tai dak na jrom de du dak he te di dak rit te yang tu ka form la ada reject lupa ban dai tangi hab ban ko ngo kat kum ka tin ke jong blai ngiha ban pen bedru kat ba ka por kadang don yalo jong jing im deng ta tin ju blai ong ba wan se jing pen baptis ndala santen ndala sutu sebang ka hok ba ka pop mut capital letter ka tin ka jong blai ka demand anda ubreu la kala ka bomot
Wan syuk ke jing baptis. Tin je blai kong dan da ka weipat ke kerteng ka bala pen em. Kadai tang ha ke kerteng ke jong Jesus Christ. Kam deh kano ka balang ABK. Kadai ha ke kerteng ke jong Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. La fi sngowi kata ketien. Kanai ka golden opportunity fi bapin pediang ya ke ketien. Yo pi lat no nang ni. Ngam tip yo pim yo syu. Yo ba ka es nun ka dok not ke jong fi. Yo ba ka jing jot kawan lap pi. Ka ketien jong blai kong im la banilek persyak yo blai jongi. Namar ulong ka ding ka babam do. Kalong ka bi triem ong ka tin jo blai ban hap ha ka kti ke jong blai bo em bat mlong ban yele kai Sodom Gomora kila engkong namar kila so ka tin ki kentat ya ka tin ha ka por ka jong noa kila ingam jelop lut namar kila so ka tin ki klem ko ngo ya ka tin kila mes Judas usdin pasino ya dia bat nang don shibun nang ya kren ha ka por ya kita ki ba la yo ya kalat ki mes no bagata la ngi pet you dakat alor ka ding penaru. Wei ula yo ay kalat updiang ka dekal golden opportunity na marbal la sa stang sikendet por. Mo stang kendet por. Ban ring men sim ne wei ula nget bola pdiang bola yo ay ka jing penem. Bo jisu ong na dok men ta ka sngi men long lem ban ngah paradise. Une wei pat umis. Ade men yo alang ka jing sisa. Namar ka jing sarong ka jo. Namar ka ta ka jing hangamai ka jo. Namar ka ta ka jing sungu start. Wala de ban yap ru sungu start. Tadi kata ada pastor. Asngo. Pitip lanu piniap, pimtip. Aku apa nang pitip lanu try one, pimtip. Tadi ta bangi ngimtip kane ka sngi. Kane ka klip mat. Ya ka ba fin pediang no yo nong penem yo ba fimes. Yo ba fimes ban babi shabam jikot hadu jok. Udah kai ulam mes. Bang anget ni udah kai nda layap tu wong. Ches. Upoi sudu jok balik tang layo ban ya keren baru jisu ani. Kat tu ka chance tang layo. Let's see ong try. Ai lat se yang tang si asakan lesakan mangan pan map. Si sien lakot. Si sien bo referee la put ya ka whistle. Mlak ban tap goal show. Mlak show ban kan jat tu ka ball ban ya kari ka tu ka ball. Lakot kamut lakot. Si sien bala put kamut lakot. Maka dia tak ndah bo try put ya ka turai lakot. Taga daga tangi hapan so so mengim long bandil kai kidon so we im Agrippa hoi ulawan but ula khot Festus you deus im jaki ju ban ben yakran but upol ha to ka jing bishar upol la kran ho la te you de kinjri la khom you but la kli jikli upol la batai lut na dong shadong na do bas dang ha do ka e kumno ba ulong men shwa ba kumno ula long men ta ba kumno ula pediang you Jesus Christ kata kala pen sung thu te Yunus im Agrippa Henry ong pen ban si syakin meng ala jan long kristan sa kendiat wo. Kulam long pat. Ula miss jaga chance. Uklam ya kenduk syu ipol na do to kesni. Ban ngam tip ke jing im ke jung kalong kom do. Ngasngo bela miss jaga ni ke chance. Lada dei ban strike no, lada dei ban tap no. Lada ngim le nginam yo syu. Baga dei kata pastor. Ka golden opportunity ke don mat ngi. Bagi ni ki bas ngap ro ke ni ke por. Kidan ru ikene ke golden opportunity. Udon im na Nebukadnezar wala tip ublay jong Israel ublay jong Shadrach Meshach Abednego ublay jong Daniel udai utrai jong kitrai usim jong isim baru pen benai ikene ke tien uang kumne da shisha ublay jong fi ulong ublay ki belay baru try kisim bat unong pen pau ya ke jingburi haba me melala pen pau ya ke ni ke jingburi haba Daniel los daman batai ke jing pos ni bat ban batai snan ya kata ke jing pos ni uang shisha ublay jong me udai ublay shisha Mereka bos musik kalau uong tang udai bos sisa uklem pediang pat umes no kat ia kan ka jing sisa umes no ya tau boleh jong Daniel umes no inu boleh bos sisa bolong try usim gisim umes no ya kata baga jing im jo hadian ukala ko umurat wa beli bam pelang saklau baga jing im jo ka jot mdei tang mo wal kun jo bel sesa ujot no baga hima jo ka klem no kamen toy pintai ke empire ke jong pi ba pintai ke yang kesam ke jong fi pintai ya ka pateng ke jong fi da ka bor ke jong fi la da pim pediang ya Jesus Christ ka jing jot kan wan kami ya ka hima Babylon kom yus em na bukan nazar ba ka pateng ke jong lati kena bila dang imdon yunong penem ngin em ya ka ai kadai kata don shibon ki sim ha ka Bible ya bang yamla ban ya krendut ha ka ne ka por ki don shibon ki breu ka Bible ki la yo e ka chance ya ka Kabu Ksiar ban yo jing penem ki la lat no na ingo ible nam ta karahap kala dei si saban jot no andrai kala shim ya tu ka Kabu Ksiar ban pedang ngini ki shakri ke jong try ban kala lat em ma ka ba ka yeng jong ka baro marka sngo thu la da kam pedang ka tu ka sngi la kot ke jing em jong ka ban ngi ingo ible pastor mata kata Ni aingo you try bi pastor la pen ibon kinuksa
Nadu sim Agripa kumjuru ilapan I ya ka nuksa sepang nebo kana sabat kum ta ter. Handrai penkut pat yang ni ka nuksa lamba ka rahap ken. Kene ka rahap ka nuti bakaktian ka jong belai ka ong. Habakiwan kita ki nong sentiat ka kloy ban pediang ka kloy ban kongo. Habakiong maki ban fin bo yo nek sai sao ka kloy ban le ya kata. Ka kham sham lakli bele yu nek sai sao la le yu yang a. Habaki ki ong ka pan kongo. Teng habang menta pila yu sengawi ka jing hikai na I pastor. Siapang ka jing pen baptis, siapang man pediang yu ta fin ong le yu ya kata. Finum suthu mentai kan ni. Hari ke sengi ki badang wan. Fin suthu ke ibe pila le klalong ka jing kerku ya pina mafibat ya kata Kabu Ksiar kan. Amen. But hagan nga por, don na preng jong pi. Pi su thu ngam tip hagan nga por pi bapet. Pi don la ka jong ka benta ha ka jing em jong pi. Ngam tip ni don na bapet hagan nga por. Pi don ha ka tmier jong ka jing pai dien. Ne pi la pai dien no try. Ne ka don ka jing sting ha bakan jaman sin. Ne pi empat ju pediang hiu Jesu. Man ka por playa sngok tien ka jong blai pi su sengap nak ke skor pi pelat nak ke skor pi ong atat ya kini ke pi si ong ka ki keren nyam e kwa banong e fi ngiem ya keren ya nyam ngie keren ya ka jingem ka jing kala nyam ka mantoi e ru am hada ka jing pediang yu Jesu pe pi pediang ya ka jingem kan ala fi su tu hagan ka met ne hagan ka ski ba pi pe tangan ka wenga kwa banong fi wanum ai ba kan ka Kabu Ksiar kan leit no na pi tu pediang yu Jesu kala ka ba mot yang skam ba do bari pastor in leit hagan ka pori ka ba doai ala fi su tu akan ke por fi don kam si saya ke jingkela fi don kam ya ke jing pen kongo no bai pastor yong sepang ke jing pen baptis bunsen kala ketik kala kran ka don jong pi ala fi dang ting no re no ala try yo ikran biang fi na manta pi yo sngo kam de ke jarang khat ngono fi kam don ke ba jarang khat ke de ke jing tip ke jong try ku ma ka por jong usak hayas kam de ke jing jarang khat tu dieng kam de ke jarang khat blai la tip lupa how tau dieng ba uni kendo yo sakayas Namar ke kerta jong uding la kham he ban usakayas. Usakayas umpat syam ladan, uding ladan. Bahai bu Jesu la ban kendo. Ngak kwa ono fi. Kam de jarak kat akan ke porfios ngo. Nomor try kwa fin pediang ye u, fin kongo ye u, bar fin syakri ye u kan. Tengah IT ne ke por fi pastor, pinyalam haki jing doai kan. Jesu de nong penem. Belai ba ong nong penem. Kedau kolong bangila de ban yap da ka ba yap ngila yap sisya. Haka pop kum ka jingpang ka ba crowd ka pop kalawan na ka jing ke jongi bagi don kam yu doktor bala film yo yu doktor ati kena fil adab yap lupa fil don lupa ka jing penrem fil don lupa ka du jok ding si ong bapat klut ke menta henry akwa ban ong yifi wala ka jing em man sem jong pi menta ka long ko badan ru hadu jok ki don ki jing ele ka jing em ke jong pi ki don ki jing pang ki jing stom ki don kita ki jing kerdo ka jing em jifi ki jing shem ke jong pi pi snong ka ding ka ba plo ka barhem Pisngo kuman ing no haka. Selamat lupa ke dujok no menta. Aku abang fi udan unong pen em. Ban pelat fi nak ke dujok ban ai fi ya ka jing sok beneng. Ban ai fi ya ka jing em ka bawam cuk. Ni dua ni ka por ka menta. Shim yang ni ka Kabu kum ka Kabu Ksiar. Fi asngo ka tin jong blai. Ma garanti pi si spa nak si spa. La fi la pedang si chau try no ni ski. Pinom babi la noro. Pinom babi tat. Aku abang fi pedang yang ni ka Kabu kat ka ni ka jing pen em ka long menta ka ski ni dua. Buat lang bat ngai ke jing duai ong try Jesu ngai ngo ya me ma ai ngakat kene kalat ke bakodor ni ai ngakat kene kalat ke bakodor bangan yok ban pediang ya me kumunong penem uba marmet jonga ngatip bangalong unong pop ngaplai ki pop bamen mahap ru yang aku try ngadon kam ya ga jing pen kia shimti mame yang aku try wan mame hapo jonga men long unong penem try unong pen kia usim jonga agar tengu Jesu amen bangangai bila pediang yu try no mentaga sengi kane ga datang ka jing kha ya pi berkum tadang don kam sisuk pat ban besar ya pi daga ketien ke jong blai khulung hadin bala ka don kam ru ikadut udan kam ru ikak ketien ke jong blai ngi don hang ne kom ki pa ki bagen jaman sim ngela ban ong ban besar ya pi daga ketien ke jong blai ba pinang san kom itu ikhlum bangin ai ka dut ke bagen jaman sim ya pi tapi sngo don kam ya kata pi la ban phone ki number ke ba pi ya ka screen ke jong pi bat pi la ban wan ru sing ne ke jaka ke bangi don hang ni ha apa Nongthymmai Nongkhryiem ngida sngo ba ngida pelat ya ka por ka jongi man ya kendo ya pi na do sngi ba ar do sing sa jangi up ya pi kana ma pi ru pin yo lang ya ka jing pen em kumbangi la yo
ngi ya phi da ke ching ke jong try ba ngim kwa phin best no kat yang ni ka opportunity ke ba bleu ai phi try and kurku ye pi hagan ega singi yo don na playing jong firu pi kwa ban long ga daw jong jing kurku ye ki wei ala fila yo mat ega jing kurku lamba ga ministry lamba ga jing shakri jong Potternet fila arban long ga daw jong jing kurku lamba pi kasal na mi ga ministry ha ki jing dwai ki jong pi hala ka singi bat kumjor lamba ki jing ai ki jong fi try and kurku ye pi kumbai pastor ila pen kan mau pila ban phone pila ban wan sa office but try unang kurku ye pi but hadu ka wei pat ka por bagin sai kan do biang agar tang jisung ni duai begini kurku ye pi amen